But haden bangi lada ban pending sentiu ngi sumawan khot ye ramba snong ban ai ke jingkren ke jong i. Kini kapor nang kachisundon yang ramba snong jong rambai master Meremon rambai bai nai ke jingkren ke jong i. To kawa nongkong nong sap sodei ban ai ka jingu ba ka jingiro sa oble belong nong bu nong tau jong i bayalang nanti ngi rumba jong kan kasni aduk tang step tak aduk kan kapor ka pamta ka bingi yo ya kendu hang ne hamadan ane senong jong i senong rumbai udah baka ai boleh ru ya i serman ka ya kan ka program jingide baka parti jong ka BPP pada sudah ruban ai ko beli ke Batongsan ya i MP baron borom jong i ibayadon kadlem magani ka por dengan nak ais ni Dr. Ricky Eje sengkon balong MP jong i ibadang sujok sen ha Muslim jong Muslim arajar arbasau so dari ruban ai ko beli ya i MLA Baydor kadlem bat balong ru presiden dong ba jong gani ka parti besar Aden M Baseomoy Kublay sibun sar ya kapor ka jong pi kabela kaloy banwan hade ka sinong jong i dalyang jong i kung sinong isnodi ban diang sno bhai pi kumba pi lawan malagi jong ying bat jong sinong peniawan adu kani ka sinong ka jong i node ruban ai kublay ya i pralok jong i nadu i presiden beper jong i unit bahag po ka distrik jong i bat nagiwe pat ka distrik pada kebahay ko bilero i pralok jong i MP baron jong i bayawan lang bat i sundar lang bat i agani ka singi po kani ka sinong ka jong i bat ya itemen basan ki pastor bat ki dakot komiti jong kabalang ka jong i bayol esidon na kiwe ro so de bat ay kubile yapi agani ka por bat chimlu kani kalat kaban ay kubile ya ki kon jong ka sinong ka jong i kibaya lut ya ka por kapagordor jong i baniawan baru kan yok snow ya ka kubor na EMP badon borom jong i ban sa snow sa Jepang unta agani ka por de ruban ay kubile don give lagi sinong iba per ibaya don dekat lemat ni hagan ni ka sengi hagan ni kena pa sengi ibaya don dekat lem bat i hagan ni ka sengi pasno dai bat ay ko beli ki baro hagan ni ka por ngaliang song aku muraba sinong jong gani ka sinong sa sisen nga ay ko beli ya ka party jong ka BPP yang ada ilamon banjit
ya unong mikmat bat unong yalam jongi barat ba badai MP badon borom jongi bayadon kat lemat ngi hagani kapor kublai sibun sar ya kapor ka jong pi kumba ubilat temu ba pila angnut naga mentaban sekeri yo pai ba babun hagani kathain ka jongi terkumta hagani kapor ngamdon ban keren naga menta jonggani ka program Yasode ban ay kubilay nado i balong iparahin men i dami ban hirambay. Sode ban ay kubilay ru i namar ba ila media fonting jingede ba kani ko program ila penset ba ila bu ya kapor aliang jungi kasnong. Tukumta ngila diang ba ya kani ka program apa belum hagani kasngi. Dengan ni kapor ngam nyolat cu badiyeng nak benta bang keren kasipang renga simru ya gane galat naga benta ban aku beli sasisen ya kinigi kinong elam kijong inadu EMP bat i MLA balong i presiden jong gani ka party ban aro kacing kubele ya pi kumba pilawan agani kasno jongi kakajing yalam kajong ublay kumta agani kapor ngasimro yagani galat ban ay ublay yapi kumba hilawan agani kasno jongi batlu ban mi nagani kasno jongi ro aden malakon way agani ka program agani ka sngi to ublay ndor kan lembat pi agajing le jong pi sakijing giseng bi jong pi sakisnong gitaw jong pi sapo kondonsi ka jong pi Boleh ni alam nanti ya pi, kumba pilawan sup, akan ni kasno jongi, pilek sup ru, nakan ni kasno jongi. Ditang kita kitin, dan pesna pada yang jongi baro, tak kublai sibun ya pi baro, kublai si hajar no. Kublai sibun robas nong ikinten ni jampi, akhirnya kapor nasabawan kot yakin nong isimbantah ka jingsat, nang kisnong rombai. Nang konsisten ni gitu ginong sa sabawan wan sikmat, dan ayah ka jingsat jampi. Tadi nang tapat, tadi ka jingsat inyo pat ya ka jingkren na EMP badon buram jongi Dr. Ricky AJ Sengkon. Ang agar paru yakin nong syat bakin sabawan man be hante madan, hante badan siap bakin ayah ka jingsat jongi. Nagarpat itu ginong syat bakin sababan yak ham syurum site. Labiang hang tota. Labiang tu.
ka jong la jong hapit luksa ni kiri nong way kan tiri ki jong la jong nam thap ya ka nam gas pa per thei kan phalang rong ong ne mi buram ya ka jong ki way kan tiri ki jong la jong buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit luksa ni kiri nong way kan tiri ki jong la jong nam thap ya ka nam gas pa per thei kan phalang rong ong ne mi buram ya ka jong ki way kan tiri ki jong la jong Tempat kirana kisah kiskun Sembreng bat kimat ya pagi kinun Kiriat ki bajeliu kisah ki bajrom Waduh ki bajai jai rupa ki ai song But you I go You know how to win wonder you kasih Riba to darkness riba to darkness Riba lawang berbawasan Riba lawang berbawasan
kubelai sibon ni gitu ke nangshat ke ba ai ngi jingshat ke ba itanat ban pe to blai ndam ram kalle ma phik na ma phin la su ban shat ke no ki pol benta ta sisundar ngan khot ye i MP Badan Burom jongi i Dr. Ricky Ejesun kon ban ai jingkren jongi ban haden nang ta ngan khot pat ke jingkren ai kubelai na besar din lang khai i samla bapnya jeganika jingalang haganika por governmenta panlok kiba it kiba don haganika por kiba shong pok madan bat kumjuru kibaran sini gerensan bat kumjuru kibla banyok snow lewa kini ko jing pen sawah ngayeng haganika klimat jong haganika por panai ngo ni kong e yu play namal ka jing le ba ka jing le isnei ka jong u ka jing lam renti ka jong u ka jing pen shai por ka jong u ya ka jing im ka jong i iwei pi wei barot ha ka jing yat renti jong i kum ka party ka ba wei balak man mutur wei balak man poi perkhat ba tam lais nam duna jong ka jing yat nanti ka jongi nado bangis dang ye kani ka jong banai ba khatwei jong sinam 8,000 arpwei bang ye i ye ka nongrem jong party bagas ke haki kaleng sodong jong ni kari lom khasi jantia shisha damdei da ka bor ka jong blai ngam la ban ong ngam thrai bagi syam kumne bagi i ya phi bat ba phi i yangi kumne hagani ka por ka menta dei nomor kata katau kom kino ngelam juga party ka banado bagi sedang ya ka ni ka party ngela bo hagi jing doi ngela wat ya ka khmat ka jong play namar habangi pet ya ka jing long jing man jong ka ni ka jalla ka jongi habangi pet ya ka jing long jing man jong ka jat pun riu ka jongi kabatang san pos nem jong ka jing yat nanti lai san e bari san sot i kum bangi chujak bengai no tang haka rata ka ba san pos nem pada ka men sem jong ka jing snokia da ka men sem jong ka jing snoket kre ya ka menta ba da ka menta kala shai kala shisgi apo ka jing lam jong president ramba jong i ba adan mela ba sai mai Ramba ubadan shisha yang laga jing it yang laga jong ka jat pun riu palat lighthouse snam ila shim yang ka lengkor yang ka ban ket ban ba yang ka ri ba ka jat pun riu para kita ki snam nget ila i shisha yang ka jing don kam ban le e na kam ka ri ba ka jat pun riu but they house to snam showing stang ya ka party kabilay lom ya ki kapto kat ni ki parlo bentuk yang bayang khmat jongpi pampaju don benta menu ka kam politics ila pen snow ya ki badon agi donot agi jingmut superkhat ya ka kamen sem jo ka jing sokya ka jongi na kamenta kani ka ri ka jongi but kam tam nagamanta kalaway ki kon ki kiti but kay kabay pen smoke ki joru ki badon agi donot agi jingmut superkhat ki jonga but nga snow ai ngo you play ba shisha ka por kaya ka biang tam ka bangia mi kom ka party apo ka jingelam ka jingi ba arden dan kap berkini ki we ki ramba ki ba nomar ka por nanum jar karte yaki rai ngi don ki ramba na shiki keleng sodong jong kari khasi jantia ba ye ka jongi ka bangia mi daga jo ka jing soket kre daga jo kamen sem jo ka jing sokya bangin le bat kom to ngira ya ka jing ya anti ka jongi ngira kon ya ka MLA election bat hagani ka kanti ngira kon ru ya ka MP election but ka jingmi ka result jong ka MP election
Kalau nggak tahu pak, bayangi kum kira ngilam juga parti. Kabangi snow bakalong kabadon kam bat kabadai. Bagi lek yang supai pak. Naman suak election ngilapan ya kating kersan ke jompi. Bat sisa sekatan Jante Hills ke Jaka aneka district kababon kiong yangi. Kaba tan yangi kum ke parti. Bangin lakban job sekali katong katanya ke election kam tam kelem kepisah nei kaba sotanat kalong kom kenong yalam juga parti hangi ngidong tang kan ikawe kai kaba mlak baru brio kalong kaba lak baru blai pada kata kajing scam hagi jing bercepat ke jongi iwan kom tu Jante Hills iwan kadi kasien kaba ningkong yang aban yuk kejat Haga snong ke jompi, bani syam bani kendok dan ban kan ke bakum kiri kerensan, kadi kasin ke baning kong yang agapor elap election ngakhem yo kalap anwan, dan rei pilai ke jengkersan, kabam don balak ban perkat, komalayak so mana, rei ni kitiki nongkren, bakila bu yang ini tang kekerdan kebalai, kata kata kajing ken jong ubril, rei bat ublai te Kam long kum ta khong pong bet te kismo day ban wan biang sesi sil je pipat ya kaban penpau ya kata kajing snow kuple kajing snow borom ya phi ki pai pat nong song snong jong kani ke snong rembai bat kum ne nge yang akmat jong phi nado iba penyat ya kani nak parti itu ibla kren yikitin ai kuple nak parti ke jongi Rambak snong, kurai shibonu ikitin yang ke jompi, ngi yang yang kita ki nong shat nado ibaret nado kibahe, yang kita shat ke jompi, bat kam tam kita ki kentin ke banon kita ki jingroi, kelong ki kentin ke bakit jingmot shikadai ke bakren ru shapang kalawai kalashisgi, yang hangga ke por ke pai papa banon om kurai shibonu yapi. Yakini kita belum hangneru, kita soto kita kita syarai dekat balang, bangga sokap an sisa, kamu bayru ubaya kita pak kam ke jamu terai. Nama kita bon kita jaka bon kita kam salia, ya kawan mik sekmat, dengan snow ban aiku blai kerpang, ya kita syarai juga balang, kita soto ba kalau day kapor, wajah ke balang ru, ban net sekap pertai, ban pengkelak Hongkong. Ya ke pertai. Daki nongrim play. Namar kajat penriu ke jongi, kajala ke jongi, kadon kam palat kerke, baka balang kan pentrai kam sisa. Yakin nongrim play. Ha ke emlan satan. Neban sukut tangapok ki sauken ro. Neban mi na ki sauken ro jongki yeng mani. Banyo ya kata ke jing sisa, ya kata ke jing syai, bahkan net ban tebe sekapertai ke badum, ban pengkelak Hongkong ya kepertai. Kalau di kepor bakong kepalang, bat ngeres mau kemen, yok mensim sikadai ya, bangan yok snow bagi don kirang syarai balang, haga di kepor, panaga di kerensan. Ki perlok bae ngayang ni kapor sisaban ai kuble yupi ki paipa ki rasem ya karai ramba ya kaban ino ya karukom perkhat kabarim ban je ban pliang ya kani ka lenti ka baga voice of the people party ka sur ka jamu paipa ka party ka badang khulung hagaruta nrai kabaga jingmat coba kat jongka, kalong kabas scam bat kabla soti, kam tame nado Presiden Rambak jongi bat kita kebe don benta nado kabas dang jonga parti, bat kata kajing suthit kajongi kadai, kaba don kan nongrim kabas scam, kan nongrim play, kabangi letken sekop sek paipa. Segan jat penriu,
ban ya ka jingkersan nado ke MLA election hagni ke MP election but yang hagni ke por ban ong khubre sibon ya pigi paipa kibala pediang ya kita ke nongrem ke jongi kibala pediang bat kiba snode pan ya ka lenti ka bathumai ka badon haka kataka jingyo ijngai namar balai agi ke sanpos nam balalet no layalam yangi daga lenti ka bangim tip shanuban poi ka bau sim solomon ong kariba ka judgment rio ka bamdam ka jingyo ijngai haka kan sa shuja ngai o ngi kum ke nongelam joga voice of the people party ngimla bansha bangin shuja ngai tang sanpo tuligis nam dei namar ka daga tao aga por ka bapiang tam ngimi banong ko ka judgment rio ngi don te ka jingyo ijngai yaga ban pen em pan bha pan kaladur yaga ri ga judge pan riu nang ne shakmat shake life ho ke so ho but sun post nam ke ban wan but ne snow ban ai ko ble phi ki pai pa ke bala pediang ya kata ka jing yo ijngai ka jongi ke bala krishan yangi wat la kim yo a ru em banong haki ki balong jogado komong hiju ong karupa dak siar tingim sumdon ban ai hagat ko por bangi lok pi election kami don kalong ban kren bet ye kijing shisha badai tang kijing shisha ka ban pelat ini bat skube shibon ba pilap diam ye kita bat ban ai kijing kersan agaba ka VPP ka yo ye kijing job ka bam don manu bala ban motor don manu bala ban pai perkat re kijing job ka balong shisha kawai kapan pun scam ini bapeng jong ke jing do jing kerman shisha la dakum ke jat pun riu kapai kmat so blay o blay ru juba parabo blay juba ora ai shisha ka daga juba kabada pen hon yangi hatu kata dai namar kata don shibon ba kibayam aga por bami ye ke result kiam blay namar kita smoke man ye kata kajing job bat ya kata result aga be bon ki ong ngempat ju syam kum kani election kaba habangin let pan tap ya ka vote ka jongi ngira snotho ya ka dor jong ka shivot ngira snotho shisha ya ka dor jong lani kata ka jingot jong ka sansar pa ha ka bangin let pan tap ya ka vote daga mensen kaba khoi daga jimot berkat kaba keluar kelam don mano bate bakum yangi bat ngiyo pan let pan tap juga vot dalam kamon kabalat lot bat kumta haba mi karisal katno kalong kajing kemen yaki bat kiyam namar bakamen kubre shibon ko ki pai ba ya kajing kersan ka jompi nakamenta jongi dei nomor kata mira skol dei pan letken shaman ki jaka kat sabagila panong khubre shibon oi ki kantin ban shong khubre shibon kim byang nai tu pdiang bakini ki kantin bakini ki program ki bangilet pan let ai khubre jak ki pai ba ki bar kersan kare ka bami nadu ka dot not ka bas mongo yapi pangangai scam ru bakanam kut tang kumni kani kadang dei tang ka jing sedang jong ka jing ya nanti ka jong phi ki pai pa ki bala bo ya ka jing shanya hangi bat namar ka daw na yeng ru kani ka por ban kentu ya phi ki pai pa kananti ka bangin ya kadang dei tang ka jing sedang dang bon ba dang jrong ka jing ya nanti pada ka jing ya nanti nganget kanong long ka basuk namar kalong ka lanti ka bathamai ngendang ye kendo shibon ki aka ki ding pengkiang aga jing ya nanti nai tang ka wai ko ki phat ba ba e shanya hagi gom ba phila shanya aga ni election long ke ba ye sha ngai I menek ki bang sha ke to ki hap ke bare nau tu pra ki shim ki bet itu sembai tebar haba ki bet tu sembai ni so tho unum la ban sumi no utok ding la ni ban penmi ki so
kumto kan simpor bariu tau so let's say ngam phi nginum yo ban khet yu tau so nei ngam artatin bau sembai ubapha unsai yo so ru ubapang ubashiam nagamenta ki khon ki kti bakalawe kaban sowan te kumta gomba philabu kading shanya hangi kay kabang ngi don ban ong kay kabanga komuta WMP ubapi pelajit bangan sakriya pi ki paipa bagi ke bangi chu ong ni hamni bar den MLA jo ka nokram ke wei da ki laimut ke barl bat jo ka not shalom iba Havingstone jo modern keneng iba bright jo ka molai ni chu ong ni long tam ki sakri ki jong pi long ki kanra ki jongi bat kumta sakri ka kamram ka jong u kalong dan ban trei hok ban le hok namara bau sakri u trei hok ule hok ila ka jong ka kamram ka jingmen toy kan wan siki kanra bat kumta ka bangi don ban ong ba ka kular ka bangi don ban kular kmat jong pi kalong kom u sakri kom ki sakri ngin sakri hok yapi bat pilai I kom tu kajing kersan ka jong pi kajing shanya jong pi kalau long ka bor nado iba arden bat kita ki laingot hapo assembly ban yen ban kren walangi long tang khendiak ngut lalong I ko badam ngit long tang sao persa yaki san pon reumut nei compare ni yen ban kren ni kajing sisa ho de se menta nginum la bani I ya kata kajing angnut ya kajing terang kajong paipa naru kumtu po parlimen marwai na yeng nei ngam chu long marwai utau play bangesanya o bangesakri uya ka shwa jonga nadin piton no pi pan ai man sim ya ngasur bat yeng ban kren bat nginyai kren nginyai le ya ka kamram ka ba pi pila pensiat hangi bat ka basa kalong toyai kan mau yang yai kersan yang agajing duai ke jompi kanang bau beleru obla le ke kamba agani election ke berada onle ke kamba nang ne sakmat tanglada mangapat mapi ni scam ka jingit ho ni bo ka jing shanya ho baroi hangi rukum ka party ka balong ka jompi ko ki paipa wat shimingi wat ting yangi ngilong ki sakri but gombai ju adani ju kren agi por election kai ka baju ja bon sin kalong nala job election kita ki kenrat ki ting mo ya ki sakri but ka VPP kam dei ban long komta long slor ko ki paipa aba phi I yangi langi tunna ngitam aga ktin kathlit hagi kam ki jongi kadai ka kamram ka jongpi bapen wan ban ong pet ho kala bakla ka jingkren pet ho ka dua kam ka pile kalom bamdei kata ka dei ka hok bat ka bor ka jongpi dei ma phi ke blajik ini ka boru api ban kenta ini tanai na kalyang ka jongi tang ka wengi kular bangin sakri hok bangin le hok yala ka kamram kum ki sakri naga benta pan mentoy mapi ki kanra te tang ki ki kantin ublain kar khuya pi ublain kar sambor yangi kum ka jat penriu pat ngam artatin lada sisa kum ka jat penriu ka batip riu tiplai ka jat penriu ka batip eta ka akor ka burong ka jat penriu ka baju kren ya kata ka mo ka hok ka sikantin lada sasisien pat marwai Ngisem ya karai bangin long kita ke badon kata ka jingket kle nakamta ka lasai ka rasisngi don jingkermen nakamta ka ri bakachat penriu ka jongi ublei unkor khuye pi khoblei siajangu khoblei sibon doktor gitu ki kenten ai khoblei ki jongpi ngis kemat ngi kermen ba ublei don kalem bat pi Kenang bapin la ban kit ban ba ya gong kor ka bakia jongi ki pai ba baro ahi
ka state Meghalaya be jongi te menta ka por ngang khot chisundon ban ai ka jingkren ai khublei na i master de lang khai te to cerman wa pelai kini jingjalang ia kini jan mek dengan disni te nang kong chap pen pau ia kini singong ko kro yu blai hadu kate ne bha na do dang step yang kini disni tak ada kini kelimat ka wakate yu le kati do klan bor yang blai hadu kate de em lang chiru wa i bha da em i pren kemet ko nang go chai kham tam de yo i am lang kong wa em i kate te nang kong hi mut ngai khublei kerpang kham tam ya pi ki pai ba kiwan sagani jingelang wa jingelang khublei lengba yang ke parti BBP nimha nado wastang kiwelap ya kini ke election MP da kulari manawan di ke jingjong dong wan gi haki snong kiwa pero wan khublei gi pi the use kadi kate do wan gi kini ke snong rambai man le ke snong kwa maya yang ngai gang pi yuile wan kini ki parti ya na kalian jong ka parti BBP wan khublei gi chepi ki ba te khamtam khublei le ya doktor i longro i MP jongi do i president rangba jongi ba arden do khamtam ya ki perlong i jongi bawan nadu na nangtai na silong nga ai khublei kerpang ya pi to blei nang don berkat berpi khamtam ba phila ban yo hapren kemet ka phan ka bakoi ki bakhia khnang ba phila ban shukri ya ki ba hagi benta khamtam hagi jing e jong ki ba khnang ba phila ban non kam ya ki ba ki ba kerpat ya pi ban ya rab ki to blei kendra kurku ya pi khamtam anda pi lemi na kan ka jaka ban le phai sa lagi ying kisem jong pi to blei kendra to blei unang ya rakat khamtam makan ti ya jong pi khnang ba phila ban lai na kin ki jing mensau khnang ba phila ban lai na ki jing ma jong ne berthei khamtam ya ai khublei ya i kon kundro yang ani ke snor mbai ki wa e ke jingchan kamu da yo yu ke ni ke jingchan yang ki mana ke jingchan ka wa yu bang ka wa yu suk ka wa yu tenan khublei kam tam ki nong chan te ka ku kerpang chu khublei kam tam ya urang ba chnong mau wa he chnong i ngai jan na do yo we ke ni ka chithi uta dong wan khublei ne ke liang yang ka parti ngai le ki khot yang ka committee do gerang ba chnong em ki ke jinges nyaw tho jingmun ba dap diang gi ke ni ke chithi wana lingba yo ke ni parti te ka ni por khublei kam tam ya ki i kon khandro na do ki man be ki man pa ka do ki hybrid ki wa em benta hagni por khublei pi tau blei kandra blei kurku kardau pi kam tam yo pi hablei gemen ka wanang go chai da kam tam yo wi le bha hagino gido benta tau kami chkri yo blai ta kam tam kerpang khublei kam tam ki trisam bha klem ka ni ka saw ngai jan klami na ye ni benta hagni ka risam klami ngai jan bodi ba ka em semadan itu musnyau gi khublei kerpang kam tam ki trisam ki wada penta wada pembiang gi kini ki saw yang ki ngai jan yo snyawi warok kat ki wa em ka ni ka benta da kerpang cucu khublei khamtam ya la ka clear circle mangole ka BBP clear circle ndo ka clear khamtam ndo ka elaka napu yang linta na setengah khublei khamtam artli ki benta ndo ka san setengah ba ka ndru clear constituency khamtam ndo em lang bichuru lingba yang ki artli ki circle ngai le pen biang gi ki em kam yang khamtam ndo pelai gini ki program ki am haru katen te khamtam khublei le ki pra yo lesi ki ne em le ki wi to wan ki chnong ki wa em bentalang ki wa wan chikni jingilang igini por khublei lang pi waro khamtam man mi bin gini chnong ulai liwan pi ulai bi chnong do yang pi yo pi ke te jing su yo pi le ulai em na chiru pi te do gini kiteni wa khadiang khublei si bon khublei si jarno ta khublei sibon ni pi samla bapila ai content ai khublei ba aswa bangin yo ya ga jingkren na i president barang ba jong ka parti jong ni iba arden melnar ba siomai iba dei ru MLA jong ka nangkrem nga khor karpat ya ki yo le se don ki ba ko ban ai memorandum na menta ka snong na menta gino sembaban ai no menta sembaban ai no ban ai no menta ni tada dia badon
Tahu? Tharakin saya Aisyah tamlele mentangan khot sendon ya I presiden barang baba di MLA kanong krem ba inai ke cingkren. Berkaba brome yai samlai bapenya yagnika jingalang ki nongelam snong ki beden ringkat ban hangni ki nongelam balang ki beden ringkat ban hangni ki nongelam jaga party nadu I Dr. Ricky Jesengkan ibalong General Secretary jaga party but ibalong ru MP jong Geslong Parliamentary Constituency Idan hangi kiwei pat kinangalam jaga party nadu iba Grosper in Tatiang ibalong treasurer jaga party ba Winston Tony Lingdo ibalong organizing secretary jaga party Idan ru I Kong Dewi Tongper kanongalam gaji na East Giant Hills na githain narpo ba dami wan hirambai unongalam uji bari pet ubari khmi yagani ka East Giant Hills district ba Chanbor bai bari u Noilam beripet ya ke West Giant Hills District lembat yagini baro kibidan ringkat batni hangni hagarinsan bat kham tame yapi ki patba ki be ki jingi ki longkami ki longkpa ki khon samla kan thei bat shinrang bat kumjuru yagini gap kibrit ki be jisnotna banwan shaga jingalang joga boys of the people party yemna shisha khlan aingo ublay Obalai lam lenti yengi, obala dan ringkat hakataga jingat lenti ke jingi, obala da, obala ker, obala ri, obala sumar, obala pelat yengi ni ke jima ke jiman saw, bana ke jingpang ke jing shitom, obala kershan ru yengi bagi laban yeng, haruk kene ke klip mat ke pementa. Ngiwan hangi ban ai kublai ya piki pat ba bait, jong kene ke constituency hangi, ke cleariat constituency. Kabalai ke jingkershan ke baklain hoi ngisnothu habang isdang ban yat shagani kathan Giant Hills haga jingat linti ke jingi kongka boys of the people party kaladan shisha kata ke jing penok mensim kaladan ke jing pekpo namar ba kiong ba shanu kata ka politics klempisa country kam sha Giant Hills mereka ikut bersengotra kalau mahadin jaga election ngilai ke ikut belajar ki patba jaga Giant Hills kila penlingo yaga jilla baro akawai kila ai ki jingjok ka badang buram ha baro ki nyautli ki constituency bat ka cleariat kala ai ka jingkershan ka baklan bha ngilai yo adu khat khanda ejar sanspa anyo bu prabut nakani ka constituency O shisha ngisno kiram kumki nangalam jangka party namar kani ke jingkershan ka baklan ka jongpi haba khenno ti ka vote jonggi ba persya yangi hagane election ka balda kunthuk bat yau nota ngidang tam sa syajar lai spa khat sau vote Kapapini baladang yele prabaroiru mdan bala banyeng persya yo pra hakliria constituency. Kublai shibon. Hangni ni ba plan. Ombro kita ki patba nong song snong jo hakliria constituency. Jongga Giant Hills district. Kiba bit pisa. Lani kibam snotho ya galinti. Mereka daw hikalong. Kaladon ka jingpen snotho bakla hakini ki snem. Ki babuan hagabade but ka politics hadian baga boys of the people party ka rung shagini ki dong ki time ban pin shai ban pin snotho ki patba ki snotho shai kai kata ka politics ka bangingi ong kamdei kata ka kam jakhlia ka politics ka bakantang ka bangida thrang ban wanra ya ka nongrim blay hagata ka politics Kabangi kung ginoilam juga boys of the people party nye shimbanta. Ka politics hagaba ka bamsap kanum dan jaga. Ka politics hagaba ka lebor kanum dan jaga. Ka politics hagaba ka le shiliang kanum dan jaga. Ka politics
kabangi snowtu bagari ke kamram ji ban pendak ya ke ai ke bau blai ulah bobai ya kita ke nong sinshar jong kiri namara bau blai ulah tahu ya ke pertai ulah bu renti ya ke ai ke baro bola IT hauli ubriu bon sinshar ya ke pertai bet ke ai ke baro ke badan haka kumju blai ulah tahu itna dengan ke ri ke ai ke jingi bala ai hingi ke jat menriu kasih Kendra mu penaru boy war umaram mulingam bangin long try ya kene gari ka e ja ka jingi harkat ke jing kerku ka spa ka ba crowd ka ba play ula kerku ringi pek ya kani gari kumba kalong menta ni pai shikirim peying ki badan nagani gari ka e ja ka jingi ka jela ka ba play ula kerku ula pendap penbiang na dong shadong kala kalalong ka jela ka ba duktam hagari India kajela ka bagi tip nilong ka jabri tip play kabadonnya ka akor ka burom kalawan ka jersey ka shirkai kajing snew labiong drugs labiong ki kam aurea labiong ki jing pat ka jing pra ki longing ki longsem kumnongin kimirente ka jing kerku ka jong play ko ki pat babi lara ka jingong jingman jong ka jatmriu kalong hakata ka rukom Dena margatangi snotu don kamban penbek yang kejat menriu don kamban tau tumai yang rimpaying kijongi don kamban tau tumai yang kisnong kitau kijingi kenang bangin long shisha kata kejat menriu bau blay usngobha balado blay usngobha ini kong kejat menriu ngonong kanam don kanu balaban kang yang i bangin ya syafrang kanam dan kanu balaban kang ini bagi nonra ya ka babatam nagamta kinong snong hagari ka ba kaji dai halor beta ka nongrim ngela mi ngela seng ni ka party da ka bangi shane how play bangi shakri da bangi dan metang wi jingmot bakum kita ki shakri pai ba ngin yai long ki shakri jong upai ba om kita kiban wan shu pai ba hagaru komban shakri Penban getong kalong ban penhe yala ka jong ka kamai ka kaji ban penhe yala ujong usaipan ko ki pat babi den ma tangi troa shaka jat menriu ya kata ka jik shakri ka bajana ka bangi kwa ban ai ye ki pat ba ni jukren nomor kata ni juang ba ka voice of the people party ka dei ka party ka bani pher ni ki wei pat ki seng sain perthai namar ka don ni ka rukom perkhat ka ba pher Bagata kalong bakum kita kiba kuaban ay kijing shakri upai ba la kalong UMP la kalong ki MLA la kalong ki MDC ka kamram gaji kalong ban pek ya ka bet ka biang jo upai ba ka kamram gaji kalong kumno ban ay jing tengen ya upai ba banlong gajing shngai ya upai ba banlong ga sur ya upai ba kamdei bangin yo ban kamay spa lani bangin long kanra halor jo pat ba bau pat ba unting ngi den ma ta rang ju hikai bakum gi shakri pat ba upat ba dei ban ting ngi dan lele ru udon kam tang ban burom kalabiang om ban ting ye kita ki MLA om ban ting ye kita ki MDC lani om ban ting wa dia kita kinong elam snong nomor barong iha hakata ka thop kum kinong shakri pat ba ban shakri upat ba namar habangila priang ya ka jing tarwa ban ka jing pinkit ka ba upat ba ulah tendrong na kita terpeng ji ngena ban shakri ya upat ba unyo ya ka jing mentoi le ba ka jing shakri ka jing ko ki pat ba be ni snotana baga judgment riu kala petali nagi life riu tali ki constituency ki baha apa ka Shillong parliamentary constituency ngila job hadu lai puar tali ki constituency ladakan jingla day ka MLA election ka voice of the people party kala sensyam marway hangtai hapo secretariat ngimdon kam yenuino ko ki pai babi ngidon ya kata ka thong baga thong go ji kalong bagi de ban kurup ya ka bor sensyar ban pen bek ki ki kendrum ki kenram banwan ra sesien ya ka jingkermen kumbakalong menta nganget ngidon hapreng ka jing linga ka jing kuslai habang ipet ya ka jinglong ka jingman kat ka report ka bami la kami na niti ayok la kami naga CEG controller
an Auditor General jong dari India bela bu baik ban pet ban kmi ya kerkom pelut ya ka kampisa pilan jong ki jela kai ka bangi laya thu baga jela Meghalaya mata ka don haga ta ka cap bagala ban long ka jela ka bakitram ka jing shimram jama sarkar jela Meghalaya kalalong ka bal palat liam ko ki pat ba bi kini ki ba job menta kini ki ba sinshar menta kan poi ka por ba kinum sinshar shu ingi mereka ram ka bal ki penkit kan ye ini haga jela bat kanong ka jing tim ya ki longdin ki mandin ki jingi o ki kok baki yo 8,000 klur naga benta ka sports kat 6,000 sam spa klur naga benta ka tourism nri kini baro kini daga ram ko ki pat babi bat kai ka baki kile ki imba he bam he daga daga ram kat baka ram kanang kiu shiru nyumat kadon ka jingma ka bakrau yangi kum ka jela bat ka jat menriu ki keren sarong bagila ban thau surok bagadi kadai bauniu minister badai pet ka pinudi udai weni minister ki batibet bha baraga por jomu lala ban thau shibon ki surok shano kita ki surok thau kat sabangiya daga basniu sudah kai ka bagi keren lagi kot ka bagi keren sarong bat kai ka bagi mat haga jinya linti ki kay per na beneng shikndo ki ko bagi laban penbeng yo pat ba regai ka ban jamanta ye ki pat ba ba pli ki ban sumar ye ki bahaying ba sem shiki hospital menda gini ki hospital kim priang shu ye ka MHIS lani ka to ka insurance ka health insurance scheme bala ada ka sarkar balai ki onmar ka sarkar ka parsil yano kani kan ta nengkong ye ki pat ba ki beduk ki bekerdu ki udor ka marba mardi ki malat bangin kran apa assembly kran ni ki jinge ka bubun kele ban khangla kani kadai ka bagi pat ba ki di ban i balai kim kwa bo pat ba un tip ye ki jing shisha namar ta ki kwa tang ban khangla bala dingi yeng persya apa assembly menta kelale sakawi ka put ban num ala bo pat ba un ye ki jing shisha sansnem min shwa pat ba wi life ya kapta ka proceeding lani ka jing akran ka jing apa assembly minta uyo i daga ka daily life kabaki daily shwa baunum i marmari kay ka baja po assembly men gani ka ladon kindiat kay ka bangi ngira yeng bat yat persya habang na kren ye ka to ka mat jong ka kamthung noi kay po dadeng gre namar nga ong bau shim sa re ban jawab ngam ko abu new education minister uba ko ban kin shot manora ka jep her jai ban riu on jawab ya kata ka jingkren ka jinga bagala don hantu ka jinga tai ka jinga kren bat ngilami ya kata ka benta kim shim peniling ba ka assembly channel kim kwa bu pai ba un tip de ka jing shisha kim kwa bat ala dimi bangin seimadan ya ga bu pai ba de ban tip bat kisngu thu shai ba yong ni pai ba ubamanta ngin hap pan wat kilat kilinti kumno baun bangila ban pinsnu thu bakla bauni upat ba unum shongshit pra shu namala dodang shongshit pra ngimdon linti shu banan pai shikabor wadi ka MDC election balade ban pelong kim tre ban pelong ki extend arsin tang namar balai ban penbaik constituency hato kani ka jing penbaik constituency na kani ka jing penkulmari ki constituency kumara menta ka di jimpen keluar bread yi gisnong sigi jaga ke bamdai ban bread mat tukri tukrai constituency bread setai bread sini ka di jingle kput yo pat ba namar bo kursan pra bat ka bamnut pat ban perlong election hapo kini kinriu banai bakila extend
ki kata ka kelang kata ka ding kelanang kelang ka jinggersian kelanang kelang yu pra bat menta hak po kini ki hendru benai ken persyang daki buit ki bor jengki kumno ban pensu thu pakalayu pat ba nrenganget upat ba unlong kum ka tu ka dok kha kabla shawo teng hau kwai kabla light teng no kwai wat let kwai shu ya ka tu ka dok kha upat ba ubla kersyan yu pra kilamat ye jing sha leben kilamat ye jing sha iben kila i ke jing long jingman kila i ke jing hel arsut tu ke jela kila i ke jing duk ka baban kila i ke jing sniu bakala kenrei nangai nginum pai shu shakata galinti ke brim nin ya shakmat bringkat baga voice of the people party bagila banwanra ya kata ke jingkala ka bashisha den matang ilek keleng-keleng ban ai kublai ki pat ba haga ju ka por ban kuntu ki pat ba ke ei ka bakala jaha gentils haga ni election MP kam day show ban long tang shisit mereka de ban ne kam de ban ja Yisno tenat bakum malang mentasya gentils ki pada kelas man shlur ban penan kami laga jong ka hok kabala pen ko bori kiling bagari ti senchar jong kari India kala tuna kata ka jingti nagaleng jigi patba upat ba udon hok ban penan kami laga jong ka hok kata ka di ka bangilek keleng-keleng ban pen snotho mangdala dagoan ke NDC election constituency kan kamrit banyak ke Emily gede ban yang terang le jubor ya kata ka hok ka jonga ni ko aban pen khoj ya ka politics ni ko aban pen khoj wat ya kata ka ru ko mela election bau no ba job nei bu job namar bau don ki gang u job dei namar bu pai ka u ji daga jing snow tho kata ka bangi ni ko ngim kwa barang bikin job ki beri nomor bagi don ki gang ki jungki ki ban le bore ka snong ka tawem kata kam de ka politics ka ba ka VPP ka kwa banwanra lagi beri ki jit yo baden lagi ki jit yo no ki de ban jit ka ba ki sno tho bauni ula shishaban shakri mdei bikin jit yo baden bagi ting ka ba kum kata ka politics ngim penslur ban ngim kwa hiru bangin ala bahkan don hagan diga ri kaba ide kajingi ko ki pat ba ni don kam no mar kata kadau ya phi ki pat ba ba phinong ki pat ba ki ba scam jingmut ki pat ba ki ba shy jingmut ki ko ban pen shy ban pen slow thu ban pen start ban pen champang haga jingane ga jungi bat ka sinshar ka khara bat ka sinshar ka khara kam dei ka ba ublei kam dei ba ubriu uthau le ni wanra nre ka dei ka ba ublei ula bu be bagan don hakiri jengka perthei khnang bagan don ka jia renti khnang bagan don ke kaban pen be ya ka jia lenti ke jong briu ya ke jile ke jungu ban thau ka lat ka lenti kumno bangin yo e ka kamai ka kaji ngin yo e ka lat ka lenti ka koi ka khia ki jaka puli bat kum ta ter hadin bangi lala ban penjob ye Dr. Ricky tang kindak por iladon menta po Delhi mereka ke bas ngosi kalong ki ba bon ki minister ke ba iya ke do sport Delhi ki penpau ye ke jing benyau highway be ki scheme ke ba bon ki ba ka sarkar India kala ai shang ke jela ka jing ko ki pat ba ngidon shibon ka lat ka linti ban kenti ye ke ri ke ba e ka jing lada ngidon ya kata ka ko perkhat ka ba bek bat la ngidon hapreng kata ka sinshar ka kharar ka ba khoi ya nomor kata ngini ya ban beteng hagani ke linti kabangila sedang jing job ke jing ke MP election kamni ke bekut kadai tang ke jing sedang bangin ya syahmat syafrang bangin onra ya kata ke jingkla ban penerlong ya kata ke lawai ke basyan ya ke longdin ki mandin ki jonga ki jongpi idon ke jing shene hauble boleh num eno ya ke jing ya linti ke jing jingmi ke jing syakmat kam dei namata ke jimen to jing ismet mereka dei bengin len ya la ke jong ke jingim bengin ai ke jing syakri ke bajanai bar ka bapaka ya ke jatmen riu bar ya ke jela ka be it ke jing tengah ketbok ya pi barok ki badan nang ke por bat kumju itu ki bamla benda dan ringkat bat ni
ini yo ya kamet kapat kabakot kabakia belain kurkui ki tinggi kam ki jungpi unai pi kamet kapat kabakot bakia unai do pring jingi ki jing syam ba ki jing Simon sim bangen snow thu kum no bangen ya kum kita ke nong song snong ki badon ya ki jing kit kli kum ki nong song snong ki bam ting ba ki bam ri ban kran ban le ya ki jing shisha ko ki pat ba ngin long ki ba slur habangi le ya ke ke bangi tip kalong ko batei kata kalong ka bangi ngi kwa banialam lenti ya ke jat riu lengba ka boys of the people party bangi kwa ro ba phiki pat ba pin ai ta ka jing shene ka ba klan hangi ki nongalam jaka party namar kamlong ka ba sok banialam ya upat ba obabun bat banialam mi ka party o ngin ha bani gendu jinge laga de yang ibangin rai iki candidate kiban mi nang ni syakhamat laga parti kala nang klan kinong pan tiket kila nang bon laga long ke MDC laga long ke MLA kumangi ngitip omdon bali pan tiket MDC na kiwhei pat ki parti hagani ki por ki bamenta nri ki bon pan tiket laga voice of the people party ki bon pala kamlong besuk ingi bangin rai nu banai nginaban tokit nginaban yit nginaban wat naman nim kwa aban ayu briu uba ya phe nagarukam perkhat ka jungi lesi ubuan tang man shishim kabu ya kani ka jingkershan ka bagi pat ba kila ayi ho ki pat ba ru ki don la ka jing snow don ka kenhun ka bakwa ban yo tiket ua don ka kenhun ka bakwa ban yo tiket ubi don ka kenhun ka bakwa yuki haga bakut ni haban ai tang yoi mla ban ai angut laingut mla ban bu substitute kum ki candidate hab chiet be tang wei haga bakut ni hab ai tang yoi tenamar kata ba ka ei ke bangi ni ko aban kentui ki nong kershan ki be ede lar ki yong ba la phimai wa tengam tre kershan shu yu pra ka penpau bangilong ki nong kershan pra ki bampat snotho ya ga nongrim bat ya ga jingtmu ka bangi kum ki nongelam ngidon bat nginum la namar kata ban penpoi syakata ka thong le dei banwan ra sisa ya ga jingkala ndai la da piong nga kwa yu a kini ki ong ko ayu bi ki wi ki ong ko ayu ki mre ha bakut pat ki ong o tang ba ha bakut kat baka parti karai la ka ayu ki ru ngan kershan bet pa katakan hirap ini bangin poi syakathong kamtam ban yo ya ka jing sinshar omdang lagi district council hendrei ha kani ka jela ka ba ede ka jing shania ingi kinongelam ngin persang ya ka ba phatam ban le ban ai ki phat ba kita ki syakri ki bangila le si ban puli ya ka jimut ki jepkhat ban tokit ban ngam kham bha saphang jongki namar ngimla ban len lingba ka jimi jonga voice of the people party kala pin ki min sim kala pin slur ya ki briu ki ba bet ki ba bha ki ba thrang man shakri pat ba handrei ki bam dan pisa kata kalong ka jing shisha handrei ngim la haru ban len bahaba ka party kala khlain don rupat ki briu ki ba kwa ban sim kabu lingba kata ka jing kershan ka ba khlain ngin hap namar kata ban bisar bnya namar kini ki wei ru ki snotho kumbagalong menta ka palat manile persya ga VPP kia pha ya ki jong gibre ki jong ki bani ki pan tiket ban pin klumare ga jimot ka jiprkhat jo pat ba tegai ga bangi ong ka bangi kwa ban ong ki pat ba galong nai perle jimot ki ki candidate perle jimot baik ya kan nongrim juga parti bat shane angi ki nongelam juga parti bangi dei ban longkat balong ngidei ban penjob ya ka VPP ha ka MDC election ngidei ban penjob ya ka VPP ha ka MLA election bat ngin pek ngin bishar ngin ala yaki laraki kemla ban ai ki jing syakri kumakila kular kadai ka pali ka jingi pat ba bangin pan jingkhen naki bat bangin pret pat iki ha ka we election lado pat ba ustad ha ka ta rukom anum dan manumnu ki syakri pat ba ke bale sting yo pat ba tingi lu nginget bau pat ba le si ula ban tangdon ga jing RTT ningi ngim smoper mrengi juong wat nompat kentat kat ba pimpat persyang ya ka boys of the people party da ka ba pi alat shwa yangi bangin sinshar ya ka negeri sabishar ngi le si kalaban ng nurus nem arhubra le si kalaban shwa ya ka tar ngim tip naman ni pet ka perthei menta ka badap tangda ka kenrum ka kenram ka e ka ban jal shalis ngim raban tip menubal aban
mundur begitu gila ingut ki amli kongres ki bala ben lakho ya ka NPP wan ngir ngimpat ben ke ben maki ndrai menta kila idon lang bat ke NPP o ka jingkela ha ka san hima sima ha ka jela ka ji te muno bala ban mundur stangka tu anes nem yo wan man ka election yo wan man ka by election namar kata kadau kay ke bangi don kam yang scam hagani kanong rem ka ba village wat sha bagi bri kinong am ka di katun mar ba ka dai ke MP election rei sampai lapoi MDC election ngin sai pni lapoi ke MDC election upra pun job kambun bania ka bolo job ha ke MP election baningong kumta nakren na kijing snow scam nawar ngalai kendu shibun ba kinong kersan kongres Kibang barden ni MDC ngarai upra Emily nang ni sikmat upra tamenta MP te top hingin ala shwai kongres balik Delhi kata kapor kalakut ngila job ngila yo ban pa watch Delhi naga party VPP kabaki bri kimpat mundur kimpat post new bau VPP un yo ban yang jingjok ban MP election kila ai jingkermen lupa nam ta ka MDC kila ai jingkermen lupa nam ta ka MLA ka Banwan ndai ka MP ti kidang ne perkhat ba UBPP unum 4 job nadu ka MP ngila job nama kita shibun ba kinong kersan kongres kiba i ya ka seng kongres kibadang snow bagata ka jingi kadang snow haki wat adu ka MP election menta kila pai sha ka voice of the people party kam tam hadin bekila i ba kila syak syukur ha kita nang lam pi ling ba kila patai kubor ling ba ke social media kumno begitu kinong kersan ling keleng jong kitu ki constituency kiong nang ni sekhmat tengin la pai be show pra nama tangi tikna bau pra onang klan nama tangi baro kena alu pa ka jing kersan ni pra nginang pen klan ke jimut jukat nginang pen scam susu bat nginang ye kut jimut bu thong bangin wan ra ye ke jingla leng ba ka voice of the people party Playun ker huingi iwe piwe. Tega ni kapor kum gadak jong ke jing pen thamai. Ya kata ke jing kot jimut ke jingi. Kum gadak jong ke jing pen thamai. Ya kata ke rai rang ba ke jingi. Tong ini yeng lang bangi kinong alam juga voice of the people party baro kibidan ni. Ini pertalang bangi. Ya ke sharp jong ke party ke baro ki ye. Ini pertajam. Ini rai ki kiti ban peni ya kata ka jing pen thamai ka jingi ya kata ka kular ka bangin dang ya kersan ya ka voice of the people party ka jing pen thamai ya ki jimot ki jing perkat bat ka jing pen scam ya kata ka rai rangba ka bangi ngila rai tak hadu bangi ya ban kurup ya ka bor sensar hagane ka jela ka jingi bat nga shukwaru banang ka jingi jong ka voice of the people party ka jing job ko jingi ka MP election karaktik ya ka jimot jong ki weiru ki judgment riu kibaran hagini ki dong ki than shate lamingi bat kibaran shkiwi ki benta jong gari India o ngide ban snow sarong bahagani ka kinti hagani ka por ka jingi ngilai rai rangba ngila kendo ila ka jong ka jim banwan ra ya ka jingla ka bala yo I amtang da ki kon ki kti ka jingi nai ka jingla ka I wat da ki wei ki judgment riu ki bada na sunda bat ki bada kwaru ban bot nuksa ban tip khamha ya ka jingla ka bangilawan ra ngen ye alam ya ka jingshai shiki wei pat ki judgment riu ngin long mangi kinong tebe jingshai ya ki wei pat ki jela ki badan shika khan lamingi jong gari India bat wat ya ka ri India hi baro ko wei ngin long kinong tebe jingshai ko ki pai ba ton mak tang ini yang scam nang ni shakmat ban pen klan da ka bangi shene au play klem klet ban bo jingdoi nam ta jungi ki noyaram baro klem klet ban bo jingdoi nam ta ka judgment riu klem klet ban bo jingdoi mau play unda kerku ya ka jingtmu ka ba bha ka bangi don nam ta ki long din ki mandin ki ha ka por ngi de pertarangi bat ngi ki noyaram ringkat ba phi ki pai ba ya ka sharp ka jong pra bo pra undang ai sawa nang ni Syakmat Banum don menu kibala ban penthami ban penbi yau pai ba ngini pertalang ban ngi ya ka por ka pementa hau pra sai sin hau pra kublai shibon ublai untur khoye phi iwei pai wei